Lei PWPW yang subhay pi saya kani ke Amen Faithful and True Channel bersasisin saya kani ke jubab ya ke jingkeli don ba lakeli ya ke jingmut bakwa ban sengutu lese ya ke jingmut ke Jisu lakren ha gospel kat kum Matius kelong ke bakhat ar khat ke life way but ngawan ra syapi yang lightly ki jingbatai pa labatai da ki bishop jong kebalang halor kene kebenta lalu ki snem ki ba ki snem ki ba saus pa terter kini ki bal im ha kita ki por but ya ka jingarap pensai jong ki nga wanra syapi ben jubab ya ka tu ke jingkeli kemut ayu ke ba ujusu ula keren ke gospel ke kum Matius nang ba khat ar khot lai puwei but ke kata na kane ka daw nga ong hapi la ban map ya kano ka pop kano ka jingkren ben blay jong ki breu re jaru bakren ben persya ya umen sem bakoi enam yo jing map Matius at ar kot lai puwe di ke jing persya sina lor kane wara ni kong ek ba la la thok ne la bu ya kata ke jing batai pada ke jing persya da u Father George Leo Haydock akas nam syajar prospa sapu kendai tingin ya bet sakene ke jing batai jongki ka jing kren ben yo men sim ba khu ne yaw men sim u Augustine ba khu bishop jongka hipo u kedau ba kane ke de ke wei na ki benta ka ba tam ban sngo thu ha ka jing tho ba khu kat kum ka jing pen sai ka ba julong hang ne omut ya ka pop ka ba mi na ka jing kren persya yo men sim ba khu u balong wei na ki person jong ulai wei ba khu le ne Holy Trinity ndre kamut ya kata ka pop kaba ki ju ki ba shit ram bat ki ba klem jing kala ka ba mod kila persya da ka mon ya u Jesu Kris bat kila pensyong nong rim ba ki kampla ki kamba ki ba ule lang ba umen sim jung blei ki dei ki ba wan na u Belzebub kimla ban long ki bom tip ya kata hendrei kila le kumta namar ka jing matla jong ki kaba kila jit da ka monhi kini kat kum jing tho jong wei uba kerteng witham jaj witham kapop kepala keren hang ni ke de kata ke jing keren ben akabaki parisi kila pensyong nong rim bagi kamba jong kuris keba lale leng ba umen sim jong blei ki dei ki buwan na Belzebub kli jong kiksui mentah ya kane ka jaj pop ka ju senran lang bat ka jing mutlop ke bakrau bat ka jing persya da ka mon ya umen sim jong blei bat ya ka jing sisya kepala tip umta kibriu kibale ya kane kambun sin kim kala ka bamut newan pai sya ublei bat namar kata kim yo jing map namar kim kwa ban kala ka bamut Henry hal nalor kane om don kano ka pop ka ublei umla ne umwan ban map ya kiba kala ka bamut da ka jing sisya bat kibale sya ki shabi jong kapalang ini laong da u bishop chaloner ong biar sisi ni kini jing ong juni bishop om don kano ka pop ka ba ublei umla ne umwan ban map ya kiba kala ka bamut da ka jing sisya bat kibale sya ki shabi jong kapalang bagi kita ki shabi pila ban kili kidei ki sakramen kiba la don hakabalang ya kiba la pensyong nong rim halor ki jing maya jong ke jing le jing kam haka public ministry ka jong u Jisu parok gitu ni kabalang kapun wandur nyoteli ki sakramen but kawen kita ki shapi ki pa kraw let's say second kraw mde pa kraw tam kadei sakramen jong ke jing plapop ka sakramen jong ke jing plapop te lang ba jong ke ni ka sakramen te ladangi kala ka bomot bangi penun kam ya kini ki shabi jong kabalang ngla ban yo jing map ladai abangi kren persya ya ka bor jong men sim ba kuit makana kat kum ka jing batai jong une bishop namar kata nga ong kani namar kata kam thau be syakata kabala kren shwa marmar Hendrei ka thau syakata kaba la kren hak dekat arpusau jong kana keju kelenong
Anda ki Parisi kila ya sngau ya kane kila jubab. U beno ya ki ksui tang namar ba u urang ba jongki u Belzebul ai bor ya u. U Augustine bakui bishop jong ka hipo lo ong ba uno banget baya ki pop jong ki breu omla ban map akabalang jong ublei. Pat namar kata u iben ya ki jing snake ke ba kraw jong ublei akane ka kam ke ba kraw. Lada une hake jing mut ke ba hadu ke jing yap. Ulong ubadon pop bersya ya umen sem bakui. Kendia ru ngan benrap halor kane. Sepang kane ke jing ong jong une u bishop. Jong ka hipo ta u bishop chaloner. Kidon kibriu ki pakhat ila de Kristan. Ki bom priang yakini ki sakramen ki bedon haka balang Katolik. Berkamtam yakini ki ong balai banleit pelapop ha ubriu. Ngidi ban pelapop direct show blay. Di ki pakren kum kita ki jing kren ru ki kren ben ya omen sim bakoi. Balai ga ong kum ta. Pej ha ka gospel ka kum Yohanes. Kalau nong ke pa arpau. Dekat arpuway arpulai. Ujisu ong kum no. Ngan pule na ka bantai jong pi. Yohanes arpau dekat arpuway du arpulai. Ngan pule. Kajing suk hapi. Kumau kepa ula pa ia ngaru ngala pa ia pi. Kan mau bai ta ketien. Kumbau kepa ula pa ia ngaru ngapa ia pi. Enda ula ong ya kane. Ula persat halo jengki bat ula ong. To pediang ya omen sim bakoi. Sengau. To pediang ya omen sim bakoi. Yaki pop jongno ba pi map. La map yaki. Yaki pop jongno ba pi pensa. La pensa yaki. Yaki tu para kwat ki ba ong. Balayan pelapop ha ubriu. Keren persya yaki ki laitili ki dekat. Nakane ke Bible. Tibu ong ba hang no la tho ha Bible. Hang ne la tho ha Bible. Bangila ban pla ubriu. Tong ba ka jingle kam dei hok ban dei pla ubriu. Ili pla ublei. Ubriu ba ngikot uleng dok soblei u father u bishop u pope kilong in persona Christi. Kitre kam ya ke Ministry of Reconciliation in persona Christi. In persona Christi. De namar kata kohan ko para. Ko perlok ko perdo prasnam. Nget ya kabau Jisu ula keren. Ya kabadon haka Bible ru. Mreban cukren persya ya ke kabau Jisu ula le. Lampoi perkat. Tu barok ki bakren haka negadur. Ikren ben ya kabor jung mensimba kuy kabadon haka palang. Kabadon haka palang. Marbalay nga ong kumtaan marbadey u Jisu hi. Bala ayo mensimba kuy. Halor jung ki apostol. Ban le ya kane ka ministry. Ban trei kam ya kane ka ministry. Tiyan mar kata komen ko para. To kela kabamut. Papinom hap haka dujok ding. Kela kabamut. Barakot kibriu ngam nom jer. Mar lesi ladang ngajer. Kita ki balang. Kita kinhun ki ong kumta. Kita janya ba ong kumta. Lesi kambiang. Dengan si ong tangkum ni. Kita baro ki ju marmlin ban ong. Balai banai pelapop hau breu. Balai banai priang ki sakramen. Ni kren ben ya umen sem bakoi. Patangim kela kabamut nakane. Nginam yo jing map. Kajing map kawan hangi tang lada ngi kela kabamut. Bat ngilej sya kapalang. Ngilej sya kapalang. Kapalang ayo kata. Kanyam kur Katolik. Komen kau para. Tos ngau tu bahaya kane. Kai kabau Jisu ula bu ula seng. Ngim dei ban le persya. Kabau Jisu ong pilapan keren ben yanga. Tamai ka borjung mensim bakoi pim la ban keren ben. Tada pim kela kabamut pinam yo jing map lanoru. Kai jing bom yo jing map. Lada ngim kela kabamut nginam yo jing map. Kat nga wanra kata kasan perkat ane ka seng perkat ketkum ka jing batai jong kini ki bishop arngot kamat. Montasa we padu bishop snem South Spanyol pokerteng u John Chrysostom uneru de uru koi.
Ke bau Jisu umut hane ulah sedang. Ke bau Jisu ukuran. Hakan ke bentah. Uang kum ni. Bila keren bun kiai persyak yang Bila kuat yang syukur bat ubah persyak ya ublay. Kini kiai berkuat ngamap ya pi. Tetapi kelak ke bamut. Om don ke jing pensitom ke baan pengat ya pi. Henry ke jing keren ben ya om sem berkuat kan om yo jing map. Wat yaki bakalak ke bamut. Henry kumno kene kelak benlong ke badai. Namar wat kene ka pop ru lamap hapa kibriu ki kelak ke bamut. Pun nak itu ki bala keren ya kini ki ketien. Kilangnya hadin. Bat lamap ya ki barok. Ke bau kuris umut. Umut bakane ka pop kalong ka pomla ban map na barok. Balai. Namar kila ban long. Kiba bom tip. Yau Jisu pada ke jinglong tu. Henry syapang uman sim. Kimla ban ong. Umut kini ki parisi. Kimla ban ong. Bakim tip. Namar kila yok mat. Ya ke jing sisya lupa. Kinang itu lupa kila keren lang ba uman sim. Jutang barim barok kadon kajing sengau tu kebakrau syapang umen sim bakoi namar kata ujusu ong kumne to kan long kum tah pila pan subitar yang namar kajing long briu jonga kepangala sim henry pimla pan ong kumju syapang umen sim bakoi pimla ban kam ban sim ba pim tip yau men sim namar kata kajing kerben jung pi kam don jing dawa ne jing pen kesan pin mat ya ke jing mi jongka ang ni pat hakalawe kene ai jing batai tu ne Bishop John Chrysostom aka jing batai jung ba alor kene ka dekat jong kene ka bentah jong kene ka gospel jong kala nong ka khat ar so we pat Bishop waktu Hilary of Poitiers une pat kam haswa ya une John Chrysostom laispa andre pupra akas nem laispa andre pupra nga sedang ya kejong une. Ujisu open rem dah kejing sisya ke pasai ya kejing perkat jong ki parisi. Pada kitu ki badon keju kejing mut bat ki. Ukular ya kejing map ya baro ki pop. Baru kentai ya kejing map ya kejing keren ben persyak ya umen se. Wadlah ya ki wei pat ki kentien bat ki kam baki lelek ban yo jing map dah kejing map ke bakrau. Om don jing snei haba ya ublei la kentai ha upres. Wat kano kapop kapa ubriu ulah ban le. Ukris udang pen pau ya kejing bahai jong u lembah kejing maham kapau udang yai ai. Barok ki jait pop. Ila ban yo jing map. Ndrei kejing keren ben persya yo men sim bakuit kan om yo jing map. Amar. Kepala ban long kapa kampalat ya kejing map ban kentai ya ukris haba ulang nau blei. Ban no ya Chris kalong ban no ya kejing long jong men sim jong kpa jong ubashong ha ujisu. Namar ujisu upendep ya barok ki kam lengba omen sim jong blei. Ma uhi ulong ka hima beneng. Bat ha ublei upen yesuk ya ka pertei halade. Namar kata kejing keren ben kapaya lek persya ya Chris kaya lek persya ya ublei. Namar ublei don hau Chris, baru Chris udon hau blei.